Kum kadak jong ke jing song sarong halar ke jing la jong wei nik samla jong ke kur shadap yaw bal tip kerteng kum Silver Star shadap uban ng senong dihar na Hariboy district ubalawan sakmat na haka top 10 haka 9 position uba pulih ha Saint Paul Higher Secondary School nongpo kaseng kur shadap hapo ke jing lam jong president uba RB shadap nang tau secretary uba M shadap nang tau uba GS shadap uba Juin Roy shadam bat kiwe hanin ke janmit kila penlong ye ke jinglet ye kendu yau teu samla ha dihar ha ying sa jong u na ke benta bat na ye ke jingker ku kerdo na ke sengkur rengkat ru bat ke jing ai sngop ha ye u kum kedak jong ke jing ye kemen lang bat ke jing song sarong ba umi unong ra 6 ra burom na ke kur shadam tang kata Henry Ulara ye ke 6 ke burom jong ke district ha ke kampule dangle nakaliang jong teu samlau lapan pau ya ke jing kublai ke bakerpang ya ki bahayeng asem jong u ki parkur paraja jong u nang ta ki nong hikai jong u ki bala betin lenti ka balong ru de ke jing kerku ke jong ublai bar bapan pau ya ke jing temu jong u ku mukhun samla jong ke balang katolik ubayo i ya ke jing kordor jong ke jing long lengdo so blai kum ta udon ya ke jing mut ban long ku mu lengdo so blai jong ke balang katolik bar udon ru ya ke jing kermen bo mensim jong ublai un khot ya u ya ke jing long lengdo so blai benang penim bat ban peniar ya ke balang katolik nakaliang jong kinong yalam jong kakur kila no yaw senyang uben hei shaw neo samla jong kakur da ka song pisa rengkat bat kadak jing pensa jing ken mau ya kene ka nam jong u kalong sa ka kam ka bakrau namar ngaru ngam sem la khmi lenti mo ya kata ka thong ya kata ka kerdan ka bangan sayo Henry baro kine ki deling ba jong blay lengba ka jing tres jom jonga rengkat bat ka jing yarap ka jong blay ngalala ban po sa ka thong bat kumjuru hakane kapor klem nga klem la daga ban pon pau ka jing sungut mo ya kino hikai jonga ya kino hikai jong ka Saint John Secondary School jentru bat ka Saint Paul kiba la hikai yanga kiba la sneng la krau yanga kiba la pen i yanga ya kanti ka badai khnang bamanga ngan long briu man briu ngan im ya kata ka jing im ka batip briu tiblai bat ya baro kina hikai ke bala hikai nga khamtam ya i madam Querina nungrum bat i babu Emil Sujai kine ki angut kina hikai ki de ki no hikai ke baken sai tam jonga de maki ki bala hikai nga kumno bangan tho yau a kumno bangan tho yau b terter hadu y bat de maki ki bala hikai nga kumno bangan ringdur ya way arlai hadu sipau na hadu arpau de maki ke ba la betin nga ke bala hikai nga kumno ba ngan nangi kata deleng ba ka jungki banga long kumbanga long bat nga ayeki nga ko banon ki khublai sibun ya bar artli ki hikai jung ka school Saint Paul bat school Saint John ngamla ban ayeki Henry ka ka makwa kalong ngakwa banon khublai sibun ngan bu ka jingduai na kamta jungki khnang ma kine hikai ki jungi kin nang la ban sakri kinang la ban betin linti ya ki khna school jingi khnang bakene ki artli ki school kin kiu safrang kin mi kita ki rangkan sai kin mi kita ki briu ki ban train na kamta ka ilmang ka salang kila ai mensim yanga kila kren yanga kila snai yanga khnang ba manga ngana mahap hakta ka jingpen soi jang ka parthei Henry ngan yang scam ngan bat scam ya ka ba nga lakular bat ngangi scam ba ublay trakendat unom ino yanga unom pen lena ino ya kane ka jingthmu ka jonga Henry ngangi scam ba ublay trakendat unyu i yanga unyada yanga unpolaj yanga na ka jing snew na ka jingma jingman saw bat season gasngi ngangi scam ba kane ka thong jonga kan salongkam kan sa urlong bat kalong kabrom ya kaying kasam ya kakur bat ya kabalang hi borok kawe i kumbai lapan pau ba idon gedi tu ban persyang kata gedi ngong riuniam bat ngi skem ba roe desni bota kata gedi tu jing i kan ngong kasiso nangwa kijing duai nangwa kijing Kristom nangwa kijing Aisha bat nangwa kijing duai lang jengi baro hi kum kakur kum kasinong bat kum kabalang hi jong nuar ba idon gedi tu bandi long ringnyam ha kabalang tulik tengi
Hingga kini kisnem kikot ikan sawan ninge iskem ba lawan yo kayak tauso berada kat simpor dari lawan nong husnem ru kata kejingnya ini jeung ikan nong bakut buat kali kejing jauh dengan yo kayak uso batia. Yawan ayu ya keseneng kerau, yawan ayu ya kedua ke kerat, nak beta kejing im, nak beta kejing temu, nak beta kejing pulih ke ba nangsa nang ni syakmat. Kumga kur ngeda suhun ba giyo yo para persa hukum une ba penpau khmat jong ko perthei ba umi nak kur ke jai ke joi ni ba ke song ho bun song un bu hat kendong jong ko donut jong ki jing ken mau jong ba un salong kumbo thrang kumbo kwa ha ki jing im ko dang sa ba khatu kentang yawai keneka program kebelikot kebangile kadega kubor kadega cipun benar nak kita kipara kipersah kiberang don ki exam per nam tau senam apply ap sau kita teter bakin shimni kadega nuksa ba ka kerteng jong Sylvester Shadap kalami matau senam ba di senam banwan kanom kut tahor Sylvester Shadap kinmi sau nekah nakakur kajaj jongi kijai Shadam tiban pau ya haka kerteng jong kijing pule jo ki ba pero ni wan ro angni da ka bangi ai kijing kublai ko kerpang yo pa ba Joseph Singkli wala len yala de wala kelet yala de wala ino shadin yaki jingkwa kijing pensoi jo ka do haka ba la yaine aga ne ga ying jo ka kur ka jai jongi ban pelong ya gani ka yeng kumne kumbakalong ban penyo yang hilang kum kekur ya gani ka sengi kumbang yo mantah